Kane ka khyllipmat kaba mynta nga mut ban pan biang ka jingkyrshan na phi, sngewbha ban ïarap ïa nga ban like, ban share, ban subscribe ïa kine ki video. Lada phi dang thymmai tang kine ki kyntien ba khyndiat. Khublei shibun. To ai U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Ban klet ruh ngam lah, ïa ki por ban kynmaw ngam kwah. Pyrthei kam ïohi, katno jingeh nga shah. Kumno ngan pynpaw, hangno ma ngan ïathuh. Hapoh dohnud ki sah ruh kumjuh. Ban klet ruh ngam lah, ïa ki por ban kynmaw ngam kwah. Hapoh jabieng baroh shirta kin sah. Pyrthei kam ïohi, katno jingeh nga shah. Hapoh dohnud la sohkhliang. Jingkordit, jingkhuslai jong nga. Bad no ngan bynta